Kait jong ka jing sosi ki nong Palestine ha Gaza ki rakhe ya ka shuti jong ki Muslim da ki jing duna ka jing bam bat ka thma kam don jing kutsu ki nong Palestine ha Gaza ki la rakhe ya ka jing le kamen its ka ba julong man ka sngi ha ka si uble da ka jing duna stet ka jing penbiang marbam bat ka jing sosi na ka benta ki katto ka ningut ki khna ki balayap haki jing sya thombor lingsun bakhadu jong ka Israel kaladon ka jing bitar namar balalap yaki medyap jong ki khat saungut ki nong yarap kerki hakan nong ba rafa kabadon syathi sitayo hadin ka jing sya thombor jong ka Israel kabaka seng perthais jong ki Red Cross bat Red Crescent Societies kalakhot ka jing sya thombor kaba marwe tam yaki nong trei hakan no ka jaka haka perthei nadu usnem arhajar khat nyau ki babon ki nong Palestine ki la duai sabar jong ki mos ki bala syapen pra ban rakhe ka jingkut jong ka tayo sya jingit jong ki Muslim ka badai ka Ramadan ka dei ban long ka jingle kemen haba ki longying ki ya khawai bathit jan thamai na ka banta ki khna henry ki babon na ki army lian ngut ki briu jong ka Gaza ki super sang tang ban im kadai ka id jong ka jing sosi ong u adel al shahir hadin baula lek seki jing duai ha pedeng ki jing jot ha kan nong ba pedeng jong ka dir al bala ar phongut ki khot jong ka long ying ka ba he jong u ki layap ha ki jing sya thombor jong ki Israel kan thob ya saungut ki khon ksiu ki badang ret ha ki katto kan neski man swa ula ong bat ulas dang ban yam ka Israel kala penkut no ya ka jing senget thma bat ka Hamas bat sedang biang ya ka thma ka ba khanyo banai ha ka ba sedang jong ne banai da ka jing thai bom ka ba kendit ka bala penyap da kispangot hadin ba kate ka kan hun le no kala kantaj ban pediang ya ki jing kala ha ka jing ya te kular ka bala poi hau banai Januari ka Israel kam syam la sya ya ki marbam phniang neki jingya rabreu banrung syagaza la sibanai kan the kadon ka jing penyap breu ka jing sya penken ria jaka ka jing thangan bat ka jing sya kerkut laong usahid al krons ubadai unong maneblei ngilai sabar ban pendap yaki jing le niam ublei khnang ban pen sngo baha yaki khna henry syap hang ka jing kemen jong ka it om don it